Mantap ulo badum ya kawe kalong yeng longsem napo Uttar Pradesh. Kani ka jingja basusi thang hadu katakta kala ja hakanik shnang kabaki khot ka Rahul Nagar ka bahab hak jingkmi jong ka Hasara police station area. Kani ka shnang ka hapo ka district Pilibhit jong ka Jilla Uttar Pradesh. Kibala yo lum kilaya thu we ukhanna shpos nem karta ulaklat no nasla jong ni ka parthai hadin bolo ba munu shamagi panriung wut kit khot jong ka chu kalong yeng lara ya ki pran cha hospital pan a ya jing sumar kababyang hadin bakini baro kunthop yau khnarit ubala khlat kila bam yau shaw magi balakla pi layathu ka kubor bakini kalong yeng kila ya bam yau ni magi ubala paunam bha lembat kaja kani ka jingja kalapen ma hi har ya baro ki nong snong jong kani ka district kabalapen longru yaki bandam thichu ni bam yakinu kinu jing bam plastic khamtam haka porjur haka ba kasngi kashit krang bha kini ken ringwut ki badang ring men sim ki badang sakut ha pedeng jing sumar kilayo ya kaching pang majur taka benta jong ka po pat kilayo ru ya kaching pang penhiar namar bakilangut kluk yung ni magi wadon bi shakhay